Ki khubor ki bniah. Ka jingkawang petrol bom ha ki ophis sorkar Meghalaya ka dang ïai bteng, ha kaba ki riewbymman hynne ka sngi ki la thmu ban byntriem ha ki artylli ki police station bad kawei ka ophis sorkar ha Shillong, dang step phyrngap, kata ka Shillong Sadar Police Station, Rynjah Police Station bad ka ophis jong ka Meghalaya Government Construction Corporation ha Kynshi Street. Kine ki jingjia ki la jia hapdeng ka por 1 baje haduh 2 baje mynstep. Ki nongap pahara ka ophis ka Meghalaya Government Construction Corporation ki la pyntip ba arngut ki briew ba la kah dur khmat, kiba shong ha ki artylli ki arshaka, ki la kawang ïa u bom, hynrei don bok ba u khlem bthei. In fact, improving the, in fact, strengthening the entire security arrangement during night time, and SP has prepared a contingent plan on this. So by today evening, we are discussing with SP and we are discussing on what action we have to initiate, and in terms of identifying the culprits who are perpetrating this kind of attacks. Ka bor synshar jong ka